Phi ki kan thai namar bagade ye sang semlang kwa ban keren ya ka phi ki kan thai haba phi pek yo breu rengkat berki jing duai bau blem pha ya phi wat ju pek ula pas ayu wat ju pek ula don kali na kham don kali wat ju pek uba bha breu no basnu breu ki kan thai haba pek ki rang ba shwa ban jit ki pek na rendang seneng ki shinrang ro haba pek ki kan thai ki pek na rendang seneng ju pek na rendang sepo kababhaban pek kalong na rendang sepo namar ka jing bha ba ka jing sniu ka don hang ne bapon dalam dep ka kam ge song wow mai kan dat bangan dak tip yo nu pap sak ka sni bakat kene phi ki shinrang ge badon ha ne ge sang subu no ka briu te ka ba phi la ya itho ya ithao wala dam pa ya te ktien ro la da ka syukor ya phi la kam no dak beniat kisam la shinrang jang distrik ta phala ko da dan ya Allah dah empat iyo bangan pen put ya pharam pun syuatan kamlong kumta bobo namar baulong ubreu boba phi ki kan thai namar bagade ye sang semlang kwa ban keren ya ka phi ki kan thai haba phi pek yo breu rengkat berki jing duai bau blem pha ya phi wat ju pek ula pas ayu wat ju pek ula don kali na kham don kali wat ju pek uba bha breu no basnu breu ki kan thai haba pek ki rang ba shwa ban jit ki pek na rendang seneng ki shinrang ro haba pek ki kan thai ki pek na rendang seneng ju pek na rendang sepo kababhaban pek kalong na rendang sepo namar ka jing bha ba ka jing sniu ka don hang ne bapon dalam dep ka kam ge song wow mai kan dat bangan dak tip yo nu pap sak ka sni bakat kene ngannom don ktien ai bangangan ya dei bat u namar bu long bu bha ha ka por bang idang pule ya ka tikir ha ka school mission ba thok ge missionary wai jisu ki kami ki pau jisu ngadang kan mau do menta ka kami jong u ka thai sati ka meri ka thai sati ukpa jong u Joseph misteri phi ka kam wala kulang ka barit kan no kan mau phi the dignity of level ka buram kam syong hagajing pas IAS ka buram ka syong hagajing long babha phi ki kan thai phi kwa ban tibi ka mon no blai phi ki shinrang phi kwa ban tibi ka mon ka jong blai wa la long ka bala ba kam met ka jong kan kela long samla sa si sempat hinrei kam long syo kumta kadon ka por ya kiai barat ngasliang ngakwa basa si sempat usnyo jongaun kelayong hinrei kan mangapek hakayit nangli ket bagi senam yang wan ladon gini kita men ki bakam palat banyanga hinrei kekli yang ki kayong ngau ngam ki kai kadau cep kai kadau kidon ki bala pensio yang ngaru ong pastor kadur jong ki kadang Islam lapakah kebesu bakal lari tang kekli tengah on lek kam noy kata ong tu tak se dah kene ke jing tak ka yang ka berendor nang pastor dan pesakan titum yang berendor ban penyong ya ka balali ngai ngo yo blai na ka bandakan ka bor uterai unda kerku bad unda long rengkat je pikir kon samla angas nguk kemen ngalayo song haki pulpit ki babon jong ka resep ni lada kalong ha Europe lada kalong ha North America Afrika ban siya wayde di jing rawai jong pikir kon samla na ka district ngawang ya pim du nasyo kalalong ki jing kerku ki kraw abanda don kalat bad banda don kalenti ba kapesa
Ya kabangan pentit tiket ya pingin ya lek rawai lang siapa mereka. Ladon ki berkisau tenan hoi kalong tato utang kerko ya ke. Na ongkum ta. Na kabanda ka buram ke yong oblay. Banga kemilen ti ba mapiki kun samla. Pinang ya seprang. Hak jeng syakri yo try. Bat ban pa ya ke kriu bakantang utray. Hak pateng ka banangwan. Hak pin ai ka jeng syakri. Kabadiang hon ya ka balang bajau nong sispa biye jonge utrai jong ka lengkha wat ka brisok ka baun yo ban pandon kam ye pi na ka benta la ka jong ka burang syakri jong utrai haba pule ya ki dekot jong ka bible haswa ban bo ya ki jing duai ba kordor bat bala persat mense I pule na ka kitab kajong nong ya tulapa kaba ujisu wong lapen slek yang ya kaban yang ya ke kubor hakibat duk ban yang ya ke jeng pelai merau hakibat syate sakom ban hakikam yang ki apostle la pule ya ke jeng tenok buk yang mensem bokoi hakak kamra kabah haneng hakabala pentap ya ki parok Daw man sing bat kila kren de ki toli ki bat tmai bat haka toka por ngiyoi ya ka kubor ka ba wanau play len bau petras banong kini kin syamla buaywan Henry lapan tap ya ki da uman sim bakoy bat day hagane ka lenong ya ka bala tok Yagani kabani Aisa jengkan mau haka history jengka revival jengka testament kabatamai but hagani kajeng te ya sem bako jong blay Petra suang haki sni ki bakado ngan te ya sem jonga halor kado barok kabakan top yaw nung soru nung kendong uba big badu bastan kitemen bat kisamla bat hakita kisni kibakado ong utray onangan pa yaw mensem ujanga hapi kisamla kin yoi yaki jing ito pao bat kitemen kin po sneu yaki jing po sneu bat ngakwa haka nagapor kabamanta ban kren na pedeng dong pi ki kon samla ya ka bor jong ka jing yo ipao the power of vision kabang idon kam hagi ni kisni ki ba menta kalong ba ma pi ki kon samla jong ka balang hang ne ba cha wero ba pin duai ka jing duai ka ba kerpang banong atrai give me a vision atrai ayanga yagane ka jing ito pao Naba haba ondon gajing itu pau haba ondon gajing itu pau ki breu ki jatna keri gajongi kala jot keri gajongi kala sneu keri gajongi kala longkum bakalong hakabala shanshap haka jing ruai balarwai dama pi ki khon samla banong ka jok ka bakum kano mo ka nementa kitak ki ba ishar kai haddo kata kitak bala tho ya ka jing do jingremen hapa deng ki khon samla khamtam ba ya ka pateng ka banangwan ka daw na ki daw baro kalong we lack vision ni tuna kata ka jing yo ipao ka mamangi ki khon jong ka balang khamtam ni day ban yo ya kane ka jing ito pao the power of vision ka bor bat ka dor jong kane ka jing yo ipao kalong ka badon kam hadu kata haswa ban khaliap no ya ka history jong kane ka pateng jong pi samla ngakan to juri pi duai ban pentap pi dagane ka bor jong ka jing yo bapin yoi ya kala sai kala sisni ka jongpi bapin yoi ya kata ka future ka jongpi bapin yoi ya ki ki bapin dai ban yoi haki dak jong ka jing ya lanti ka jongpi kong ki perkrem ha kane ka jingem urada Krishnan
Ubolong way na kini ki president badonam jong kari India ka jonge. Hakaway na ka conference jong kini ki ophthalmist lani kini ki doctor ki bapay ki khamat bamadla hang ni hari India jonge. Kumu shift kes wong ye kini. The greatest curse in the history of our country. Ka jing tim ka bakrautam haka history jong ka ri ka jongi kalong ka spiritual blindness ka jing matla ka bakan jaman sem haka na jing seng ka jing duai jong kalong ya ka miracle of all miracles ya ka kamba jong ki kamba baro kalong to open the eyes of the blind kamte ya ka jing matla jong kini ki artli ki khmat ki badon haki khara ki badon rengkan lemban ni Henry ka miracle of all miracles ka kamba jong ki kamba baro kalong bahaga na gajing seng ublayun pli ya ki khmat ki bakan jaman sem ki jong ki bapin yo ya gane ka bangiong ka spiritual vision ka jinyo hi ka bakan jaman sem bahaga na por prophet nong ya tulapa udang long tang kena samla haga na por ulejing seng Bahaga na gaji seng gawan ka revival. Baday haga na gaji seng kabalongkum ka revival. Kabawan ya kabaw ay saya ulong uway na ki delicate. Bahaga na gapor kumukana samla kawan ka revival. The revival, the outpouring, yung mansayang makot, balapan ki ya kata ka temple hag baki ki siyang. Onday kajing pan ki ya ki basyap ya ki bondon kam ka jingpen ki ya ki badon kam kampalat ya ki ben makisuki kampalat ya ki platform ya ka pulpit kalong ka jingpen ki man same bagane ka jingpen ki man same ka bawan hagane ka jingya seng ka ba kerpang bad hagane ka duan ka ba kentang long bakala don ka jingpen ki hakabala ki win Lawang bakita kisaukat bakipaya jong kata ka temple kilaki but haga nagapor kawan ka revival hagapor baka don ka jingdo jingkermen habadon ka jingdo jingkermen kan mau ya gane ubleu don ubleu kren tamangi kelut ngini osno ubleu penpau tamangi ngini yoi Hagapor bau yapus yus saya. Yus saya. Ulang usim ubasakan mau. Haga history yang kejadian Israel. Ulang mau kajing tengan berkajing kermen. Haga Israel. Berhaga dagapor ulay yapna. Batane kekat kalalong tali. Kekat kalalong tali. Sim ubasyong haga ulay yapna. Hopelessness kajang do jingkerman ya ka judgment Israel kadang kajang do jingkerman ya ka rui kajong kajang do jingkerman maklas ni bawan haga ni ka rui kajong ka result ka bawan haki sandali ki state jong ka election haga ni ka rui India kajong ka wan rai ka confusion ka bakraw ka balakta ya ka khayi ka pateng ka balakta ya gane kabaki ong hagaktin ng way ka economy lani kata kajing tat bat kajing do jingkerman hagalyang kaspa kahaya hagane ka por bala do jingkerman Israel hagane ka por belayo penpau badu yoi ya ublay hagakhet God on the throne. Baru ni ublay hagakhat. Bau Isaya uyoi. Kalong ka message. Kabawan ho Isaya bakajat manuslo. Don ka jingkerman. God is still on the throne. Pigan mau yung jing ruwai siya man sim pigi nagi music. Ministry kiba pipi alam jing ruwai. Ublay hagakhat udang siyong. Uyay kan mau lati jong. Lagi jing eba kraw yang iki ker saudong ublay hak udang syong. Ngakwa ban kitu kerpang ni ke kon samla bado jinggermen
God is still on the throne. Ublay udang don hagakat. Na pedang jong pi ki kena kentai, kena samla. Na pedang jong pi ki kena serang. Na pedang jong pi ki belapas na ki college yang kenang ba Shillong. Na pedang jong pi ki bayai lang baya ke turmoil of life. Ya kata ka eryong jong ke jingim kum ki kon samla. Wherever you turn, kat siapa pi pai. Pai siya may, pai siya pa. Pai siya kadiang, pai siya kamon. Pai kat siapa pai. There is no hope. Only hopelessness. Tang ka jing do jinggerman. But, mapi, kiba dona ka naga jiseng. Hapadeng ka jing do jinggerman. God is speaking to you. Ublay ukran yapi. Wong I'm still on the throne. By habau blay usong hagakat. Day tang bau usong klikti. Habau don hagakat. Udon ka authority. Udon ka bor. Udon ka jingla. But udang tray. But udang yai tray. Ya kaban ay jingkerman. Ya kibala do ke jingkerman. Hagan nga yiseng. Lana mapi. Ki delegates. Lana kibom day ki delegates. Lada pila ya ka jing do jing kerman ka confusion ha ka jing im jong pi kum ki kon samla phem so to hang no ban pai lada phem ju bab ya ka jing khot ka jong ublay bo blay un a ya pi ha ka na ji seng ya ka jing kerman ya ka jing kerman ya ka jing kerman bangin ya duai na ka banta jong pi baru try un yo ban ker ko ye pi ngalayo i Yau blay bau don hagakat batla pentap ya ka temple dagata ka sempir ka bapen iya ka dak ka jeng dorang ka blay ka bapen iya ka dak ka jeng dorang ka blay ngakwa ban ye thoy phi ki para bangai jong ka district jong ka dong pila ban yo iya ka jeng do jeng kerman ba bor manila ban late no lanoi late kine ki wai ki tamen Hindang akwaban ya thoy pi this is the church of God. Kani kadai ka balang ka jong ublay badu ublay udang don hagakat ublay un say ublay un panmi ublay un tray ublay un leki kamba ublay un leki dakla namar udang don hagakat he is still on the throne. Udang don hagakat uyo iya pi ki batlat ukwa banai ka bor namar ka khet kadai ka authority ka khet kadai ka source of blessing ka khet kadai ka tenrai jong ki jengker khu ki bawan ha ki brew ki jong ublay ki basania telitang ho God is still on the throne ukwa ban ker khu ye pi kanungun na breng jong pi ki badon kam ye ka jengker khu hagamet lane hagaman sem nakali ye pi ki kon samlan kong pi badon kam ye jingker khu ko kerpang no blai haura ai ke tiga mon jong pi ngan pe ye royal try kan ne pi don kan ne ngak kali pi kham tam ai ki khon samla blong ker khu ye ke bang kwa bani thoi pi ki balara ai ke tiga mon jong pi God is still on the throne ublai udam don ke kher he is going to act ublai jong yum dai ublai ubasam thia Belai jong im day belai ba yo tia. Belai jong im day ba yo ye ki problem. Om nay tamu yo ye ki problem and he is able to solve. Ulang belai bala ban pen jem ye ki er yong ba. Ulang belai ubala ban jubab ye ki umat ba fi jau ha ka beri manai nong ha ka ba pau. Belai u yo ye pi. Ni saya duai na ka benda jong pi ki ba don kam ye jing ker khu ka ba kerpang no belai. Ma pi ki bala do jing kerman. Ma pi ka da sha ba fi fai. Pi mi yo isyuk ye ka jing kerman hang no. Belai ukuran ha ka na jisang. Pa ye ba borman. Ya ka ban a ye ka na ka khu bor belai. Lang ba ka na ka lenong. Banong. I'm God. Haba keliu Moses ka ai ka kerteng jong me. Ublay ong ngalong bangalong. Pitip balay bu ong ngalong bangalong. Ubala ban penlong ye ki ai barok ko makadai banlong. Barhaga ta ko por wong. Layoi ye ki serap. Ki barwai. Hagane ka temple. Hagane ka duan. Hagane ka pulpit.
but the spiritual platform hagabau isayau kena semla ulai jingseng hagadaga por but kabau dang shamta kalau wan kena ke jingyo i kabau blay uyo kabau isaya ulai yoi yo blay bala pentap bat kine ki saya berdiangal kirwaya kawai ke khoros bas ngotiam tang si kentien Pila juyo snow yagi jing ruai, kiba tang si kentin, kiba one lam revival. Pila juyo snow yagi jing ruai, kiba tang si kentin, kipen pat yaga donor unang pok. Pila juyo snow yagi jing ruai, kiba tang si kentin, kiba one lam yagi breu hakajat yang gading sana. Haning iyo iya ka way ka jing ruai batang si kentin, only one word. Bat kata kegenting kalong bakod holy kajirwai kabab ay kata ka revelation kajing pen pau yaw blay ubakod utray yung kipay Guayo blay un ay nong ruai yung ka district, nong ruai yung ka assembly. A one word song kaban kata yakin donod yung kibreo. Ubakoy, try kipay. Ublay yung iulong ubakoy. Lakren dai pastor mahne agaknya sang basko beje o iba mo to insalong pastoris tan si pangrapang dam lele lakren ya gajin ko kan nongrim yung ka balang gajong oblay the message yung ka balang gajong oblay one word message bayong iklep ya gane ka heartbeat yung ka message ka kubor yung ka balang gajong oblay Pigi samla tu kan mau ra ya kan ha kapateng ka banwan nanday ba bolman imdon syu ha pertai holiness gajing khoi bat ka bang idon kam para bangai ba e hau try jisu ma pigi khon samla ki bala pentengit ya lade ha ki ba bonru kam jong kijing pentengit ha gini kisna Kamda day kita ki jing pen tengit ki balong kum hagina ki post nam ki balalay no ki jing pen tengit ki bahagina ki sni ka jing jeli ka bau brayo i jeli tam haga de ka pateng ka manta kalong ka jing jeli jong ka jing long aurea Bagani kejing ijli yung kejing long aurea. Kala sarna pang kumbasa ka kanser kabom donjing pen kiasyo. Kitemen ki mataka. Kisamla kijingi hakene kapung yung kejing aurea. Kamda day ki swimming pool ha Pinewood. Ki swimming pool halor kat palong jing tia jongpi bapi jingi haki jingi jele ki smartphones hagi ni kisni balar wai da kini ki para bengait nang nore menta ki long ke jingjot ke bakrau ka babha ka science bat ka technology ka badon hagi ni kisni Ki smartphones ki badon rengkat lembat pi ki samla kam Makwa ban ong ye pi kala ban yalam ye pi syad dujok kala ban nong ke jing kerku kala ban nong ke jing tim ye pi para bangai bai ubakoi ni don kam ya gane ka jing pen koi ya kita ki jing je clear ki basno ha ki jangkop dong bangai
Bakita ki jengje clear ki sno haki Jacob dong ki pilgrim hakane ka spas nem ka menta ka bom don ki sabon beremdor na Arabia kim don ki sabon ki balaban pen ko yak kita kedak bala tho baki kamba pilale sa sedang kesenang kejong Jisu berhakan ke jinseng hakan ke por na lor bang ala khot ya ki baduk jeng kermen na khot ya pi ki badon kam ya ke jeng pen khoi khot ya pi ki badon kam ya ke jeng pen khoi khot ya pi pen khoi na suk ki ba khoi ya ga donon na ba kin yo blai ngimla ban yo blai klam ka jeng khoi kan nungun na pleng jongi kibala yo blay. I have seen God. Ngala yo blay. Ya ka ketiga jong blay. Haka balang. Ya ka ketiga jong blay haka jengim ka jong. Ya ka ketiga jong blay haki kamba baki dakla bafla bahule. Tila yoi. Lada pimpat yo blay. Pindai ki para bangai ki basisa. Kiba yo blay. Long kita keng. Kiba yo ya ka ketiga jong blay ka bukuna. Berhaga ni gaji seng, niyo iya ke ketiga jong belai, ya royau try, niyo iya ke ketiga jong belai, ban mentau kena, ukwa ban le ki bap himla siu bandai, ukwa ban dekat itu kiken jeri ki balate ipi, kiken jeri nar, jong kijing kuat berai batala gadok, gitu ki kiba pemdon lad syuk ban lai hakane ka por kamba ba phla ka jong bleu kwa ban lai uba khoi u try ki pai uba khoi u try jong ki pai the power of vision ka bor jong ka jing yoi pau ka bangin yo blei kumbalong yo blay bo dang don haka khet yo blay bo long bala baro yo blay bo long ba holy God yo blay bom day uba yap hinrai uba im na bom jokot chabam jokot nim hagine kisni kiba power ki breu bonong God is that theology. Hina ka balang ka jong blay ka yato yapi God is alive. Blay im, blay don, blay kner, blay tray. Upunyeng baru pun syong. Hakikat yung ka percaya. Isim baki langdok. Pinong sensar yung ka percaya. God is at work. Blay udang tray. But hagan nga jisang pinyo ya ka jing tray. Borba ka jong blay. Ban haswa bangan kutno ay kajing kran naman nga kwa ban khot ye phi sine sikmat bangi ya dua ye phi am da dai tang ki samla ki baro ye bolo yo snow ye kana ko bo ondala yo blay hey kabau mensim jong blay try how saya hagan ga ji sen badai hagan ga ji sen bau isaya ko labamon dai hagan ga ji sen bau isaya upun kentang ya lade ho ju blay udang ke jeng chumu na du bom ju kut bau la pen kerpang ya isaya hinai ka action ga bau sim dai hagan ga ji sen uyo iya ga de kumbalong baruang te ngalaong kordit yang ubat tengik kirim yang sentur kordit yang kane kaktin kordit babu kaktin khasi ngasnusi bagaktin khasi kamdon kabakit jingmut ya kane kakentin kordit katkum ka Bible kordit katkum ka Bible ha kane ka banta ka mon long balatim ngangalong balatim ngamlong lo ablay kordit yang
Kordit, kordit. Hikan mau haba bread ublayuk suit. Haga jing yang let ma ha paradise. Kondala bread yuk suit ha patay. Ki amel jong ga beneng ki ong kordit, kordit, kordit ya ga patay. Kordit. Baru saya ong kordit yana ubat ngit kirem yang sentur. Masong hapadeng ki brew ki batngit ke remyang sentur ki khmat jonga ki layoi yeus im utrai jong ki pahit kordit yang ngam ngai bau blaim khot nong ya thulupa yano lada u brew bempat ong kordit yang ngolong nong papu bekrau ngangai blaim nong khot nong yalap yano u brew bempat snok tho yalade baru ban ong ni gini gentin gomong saya kordit yang kordit yang ublay uno melaban pendon kami akan ono kesamla uno samla ubampat sengau toy la de bolong unong pop banong kordit yang berhaga naga jeseng saya ono ulah dua ya naga jeng dua nong pop da ono ulah dua ya naga jeng dua nong pop kabulong kordit yang ubat ngikir rem yang sentur bagana gajeng pla gajeng ublay ulah pediang ublay ulah pediang ublay ulah pediang ngangai hagana gaji seng ga bamanta kendon na pedang jafiki kentai bat kendon na pedang jafiki sama shen rangdo ki bau ublay unpen kerpang yafi hagana gaji seng syaka ministry syaka kam ka kentang ba kerpang kumba ITU isaya hagana ka duan ka kentang ngakot ya pi banwan hagane kaduan ke kentang kasuri ongkane kade kecaka ke kentang hoi tolong ke sisa hinrai ke hamtam kade kadonut ke jongke kadonut ke jongke kumno kanong ke kentang lada klempen kentang kwaban keli kata ke jingkeli thi ki balai ban pule ya ke jing start filosofi hagi ni kisni ka logik ke bagi om kumno pilong ki kentang lada fi klempen kentang ui saya dai hagani ko po bau pen kentang ya lade pen kentang ya lade beruang ya gini ya gentian kordit yang kordit yang kordit yang bat om nom don kanu ke jing kordit kabak hampalan ya ke jing kordit haba pi haba ke pop sang penting wana pila haba ke pop kalap ke jing kordit onom don ke jing kordit yau nong pop haba lap ke pop badai ona haba lahap lakelon kisngoto ya tak jeng ketang ngang kaba fisngo ban onggo mo ongu debit banda don git hab niang an herno selendet kilo God is there blow don abangan dala ban ngam sanyamra blow don kada kata jing sukur dit Daitan gitu kibla kelah kebemut kibla selutuk ya kejing daj yang kepop. When the sting of sin habakan ta usni yang kepop. Mdon rang bak breu banom pat mensem banom jauman. Mdon kentai senrang mensem ban pat mensem banom ablai. Habakan ta usni yang kepop. Kajeng penkhia kada ke spiritual injection kaban penyap yo tu seni ya kebor jeng seni bat pidon kam ngene jeseng ngasul kenat bagi jeseng di bubun ngikot di beri punya dua gi bapang ngasul kenat dia kata is okay kebiang henry ngakam concern kadai ya kajeng penkhia bakan jam sen kajeng penkhia ka bakan jam sen. We need healing. Kari kajong ka don kam ya kana kajing pan kia. Kijing. Kijong iki babon.
Kiba don kami ya ke jeng pen kia. Kinong lai je seng bat kinong wan je seng. Ki syong rengkat bat ki jeng pang kansar bakan jaman sayem. Bat don kami ya ke jeng pen kia. Baru belai ulaban pen kia ya fi. Ya royal try. Ulaban pen kia ya fi. The spiritual healing. Kejeng pen kia ke bakan jaman sayem. Baru saya ndaulat duai ya kena kejeng duai. Pelana ke bapela hagane kejeng seng. Don wangel. Ubada kanap bat urengading berhem. Kentah ya kesentur kejong saya. Badong naduk mentala pen ko jeme. Uneu tuli jongi. Uba jukran ni kapop, uba tok uba syukur, uba lamler na dudang step habandamin, tok ya ke kebi bakha, tok ya kupa bakha, syukur, kat syabelek, namar ba urengading, haki duan yang kijingesang, om sempat lah tentak lebih. Nah pedangin jauh hiki bomdon ke bor ban playau try. Kibom don ka bor ban sakhiyo try. Kibom don ka jing sliang ka jing terang ban sakhiyo try. You need that fire. Kigan kami kata kading. Fire. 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 Kadungun na beng jong piki khon samla kan thai. Kadungun na beng jong piki khon samla shenran. Kiba don kami agane kading. Fire, fire, fire. Pilong ki balakterku, bapi wan hagane ka jeseng. Lada pin mat ya gane ka fire, ya gane ka ding. Ni don kam ya gane ka ding. Nadu i pastor sana hadu manga. Ibason mat kine ki waide. We need that fire. Lem kumta, kandon kejing kenjak ke bakrau ya ki pulpit ber ki platform yang kabalang. Kijing seng tlang bat kijing seng liur. Kin sulong tang kijing kendak program no life no fire. Kabangi don kam hagene ki sni ki mentah kadai ya kading. Tong yerwai tang ke khoros ai kading benang bakol. Ai kading neng bakul hamse makan tu ding neng toan yerno tang do hip hop baro ai kading bakul sasisin ngin ruai ruai bat ka jeng duai ai ka ding beneng bukoi thang du ki pop barok ku bat thang yo saya ai ka ding neng bako aman sen bagan tu neng tuan yerno Tando kipot maro ay kading bakod nang kanhabang kanungun na blang jompi kibadon kami kading beneng bantang halor jompi sa sisimpan ngagat pahan kipi sama rai ke tiga mon jompi nganyay yaroyo try ladam api ki sama sisa Kisliang ya kan ka ding beneng wakan wan halor jongpi. Ka revival kan wan hakabalang ka jong play yo try. Bat kata ka revival kan sedang nakan ka JSN district hakabakan wan ka ding ka jong se. Ondalapen ko yo Isaya. Ondalapen ko par ya ki pop jong. Nanta kawan ka calling ka jing khot.
Pi kiba kwa ban sngo thu ya ka jing khot ka jong blai phinom yo ya ka ta ka jing khot lano ro klempan kentang ya lade kuma pen kentang oi saya pindon ha ka jing kulmar man sem ka jing kulmar jing bot ondala pen kentang oi saya ha ka na keduan kawan ka na ka jing khot ka bong ngan pha yano badue wan lek naka benta jonga ongutrai ngan pha yano badue wan lek naka benta jonga ongutrai kadai kata ke calling kadai kata ke jengkhot who will go for us way wan lek kan mau ya kan ke jengkhot ke jong blai sakam kadai ke jing IT ke jong phin nang kong banong ko mo ang upol ayu memon yang aban la ayu memon yang aban la hagan ke ji seng na padeng jong phi di bawan senrang mat kentai samla berteman kadang na pedang jong phe kiba kwa ban tip ya ka mon ka jong blai ayu me mon yang aban la uai wan lai ka pani ya kata ka balan terele ka ba simrai na la de trai na kloi ba ka jing pendon kam ka jong blai kalong ha ka por ka jong ka ba pidon kam kalong ban long available ya la de naga benta kajing pendon kam kajong oblai ka Christmas kenegal hajan setang kendiat telikismi ngin celebrate ya ka ban akwa ban wanra ya ka kubor Christmas sapeng jong piki samla ka Mary ka balaya tektin baru Joseph sesisin pat lada pin pe jaga New Testament ya jing ong sapang ka Mary kadai tang ka khana samla wang elwang pan sapun kon pan sakha yai kon bat ka Mary haga ngapor kala don ka jing ya tek tin Bart u Joseph. But ka Mary gong, how can that be? Kumno kata kalaban nong. Nampak dia Shem ya ubreo. Nampak dia yait lenti jengai baru na ubreo. Bahaya ka jingya day jong ka jing song kurim bakoy. Ngamdon AA ka jingya day baru na ubreo. Usamla ujong awang ang AA. How can that be? Bahaya ka bakado ka Mary gong long ka monjong me. But the whole history, haga salvation history, haga history jong kajing penim, kasedang day na kajing IT jong gane ka khana samla, kabakerteng ka Mary, kabahong long ka mon ka jong me, but umen sembo ko jong ublay upendon kamnya ka Mary, haga salvation history. Lada phiki kan thai, di khana samla kan thai. Lada ka Mary ka bakomong ki theologian kadang khat pra la ne arko senam. Ublay upendon kam ya ka. Ula ben pendon kam ya pi ki samla kan thai ka district. Na ka benta ki kamba ki bakan jam sem. Lada pi duai pi IT. Bat pi pen kentang ya lade. Bat habaka IT ya lade. Ka Mary kalau snow tu bukan sadu no yau Joseph. Ubakala ya tek tin. Pi bandu yau briu boleh tek tin kam dai ka basu. Mo pi ki boleh tek tin ki thai mo. Haurak ti pi ki boleh tek tin. Mdon dah. Hi don no pi lại ranya. Bandu no
Yau tahu ba i ka man sem jonga ko mo ong nong ruai so ko mo ong ka jing ruai so man. Bat ka nega kan thai kong ka bah bala e ka mon ka jong blai. Ban ngan du yau ba i tam ha ka jing ka jonga. She shows the best. U Joseph onda ula yo sngo ya gane baka Mary kalapon kon kan sakha yai kon la don ba ya toyo ong Joseph me tip ong tip ayu kamari kan sakha kon Joseph long kombatit daw tanan nakakli tum ong wow ong sisya bat u Joseph orang persyang ya kawan penting kena ya kena ke kubur bersusik tang bat onda ula research kan lihat sini usem bakalong komda bana sultanat sibuna haga Bible ko ong namar bo Joseph ulong ubreu babaha ulah pesang ban pelaj no jar-jar